Shubor nakaslem jong udongsan hima. Chief Executive Member ka KHADC ba penyat sing siem ha kasngi palay ulapli umaw nong rim mansnay ka jaka lumthub bat sanjabo na ka Recovery Resource Center hamaulay mauro. Ya kani ka Recovery Resource Center entay ha ka jaka bala ay sungobha da ka snong mauro bat ka jinglot balamang bantay ya kani ka project kalong sanpun rio lakting ka. Ya kani ka scheme ka council kalamang ling ba ka tiit grant na ka 15 Finance Commission. Hagani ka sngibo maunong rem layadon lang UMDC ka maulay ba tay buar pataw, UMDC ka jirang ba Victor Rani, ki opisar ka KHADC uba W Karkrang na ka Pollution Control Board kinang ilam snong ka maulay mauro bat kiway. Uba penyat habakran hakani ka sngi ulaong ba kani ka project kanlong ka jingker kuy ka snong bat kanuksa yakiway hakaba ka District Council kalawan ra na ka benta ka jingmentoy kinong snong. Ulay kublay ka snong ka balaay sungobhay ka jaka. Kadbaw ba taybor ulapan pau ba ka thong jong u kalong ban penong ka maulay ka bakhuj bat ka basubah. Ulaong ba kani ka Recovery Resource Center kanong ka jingker kuy ka snong bat kintu ya ka snong bakan pej bat penyat ha ka rukom ka babiang tam. Ki dorbar snong ki netrai lang bat ngi ka District Council ban weng ya ka jing habedep ka jing uni unyut ubami ta waste ubami naki long yeng long sem ki jungi. Te nakaliang jungi ngi kentu yaki noilam snong ngi kentu yaki nongsong snong bakin bot renti yaki ki rules kiba ngin ai haki snong baro bakin pentrekam kumjuru nakaliang ka District Council menta omtang bingiwan ra yakani ka Resource Recovery Center kaban lumthup ikinyut hangni bat kabaar kaban long jingmentoy kalong ba lingba kani ka Resource Recovery Center kala ru ban penmi bonteli ki kam nangni ya kabaki para samla ki jungi ki bamdan kam don jam ki longkemi ki badan ha ki self help group ha ki village organization lingba ka jing ithu naka block office kila lese ban shimenta hakum kani ka RRC ondala dep te yakani dan kam shushu ban yo eka training te nakaliang lo jungi ngi danru wat ka jing thumu ban menta ba ngila penkre ban pha training ki officers jungi ki engineers jungi shabar ringkat bagi company ki bahe yakaba nginla banwanra yaka solid waste treatment plan hangni hapo shillong bade jongka council ladaka state government shen le sikin rai ladakin IT no yangi yaka jing penbait yaka marten le sikan kan kya bha ka kam hangi yakaba nakaliang jungi ngi habban wanra siki treatment plan kiwe le siyam menta kani ka jing sedang pat ka jungi kalong be hiban sedang lingba kini ki Resource Recovery Center ki bahala ka jong kishnong ka bangingin persyang te ngi ka kani ka thong ka jungi kalong ba hoy ka de ka babha le senginam la ban penurlong menta enre kan shimpor bat ngi kermen skempat da ka jingi trailang bat ka dorbar shnong bat ki nong shnong ngin la ban yo yakani ka jingthmu ka jungi initiative jungi ka ba job le ni ka belong success council ngin sadon ka ka institute yakaba shen ngin sa pentrekam no yakaba ngin sedang ngin ki start up programs ki ba pair ban ailat iki samla ki jungi bandan haki ban seng haki kam ki ba pair bakin long kita ki entrepreneur ki ba khlain ki bala ban yang halaka jom kejat namar ngim kwa ba ngin ki samla khasi jungi kin long ki nong wat kam ngi kwa ba ki ngin penlong iki ki khna samla ki ban long ki nong ai kam ngi kwa bagi entrepreneurs kin long ki job creators mde ki job seekers te mde ki khna samla jungi ba kin wat kam mde kin long pen ban kin nong ai kam te kata ngi dan kam ke jingi trailang nadu ki dorbar shnong bat kin nong shnong te kum ka jingkran penkut habakut hi ngi suthu ka dorbar shnong kadang ne hadu menta de ka jingdon jongka District Council hapo ka jing yada ka bakerpang jongka article arspa sapusau ar jongka constitution jongkari India but dang shibanai tam ngi kum ka District Council ngi layo ban pas ya ka wi ka bill ka bangi ong ka Khasi Hills Autonomous District ilaka administration amendment second amendment bill arhajar arpulai kani ka bill ngi pas ya ka bangi penkentup lang ya ki seng samla bat ki seng kenthai la ni ki seng long kume bakin dan lang ha ka dorbar shnong
namar lada ki post nam ka jing trekam jong ki seng samla po shnong jing trekam jong ki seng long keme le ne ki seng ken thei umdan ba ithu dakaan henry menta ngi kwa ba ki seng samla po ki shnong ki seng long keme ki baju trei borba met ban men sim nam ta ban kentiu ya ka bha kamet ake imlang ka salang ki shnong ki thaw ngi kwa ba kini kin long ki ban ithu dakaan but ngi slow ba lada dep ban asen ye kani do governor kan long ka bor ka ikhtiar nam ta jongki kumju ngasro ban ong ba kan long ka kti kaman ka kti ka deng na kamta ka jing trekam jongki dor bar shnong haboro hangni pori khasi ke jongi Kajingwan juga ni ka resource recovery center ka balong ka first pilot project Justice Council ka long ka jingkerku nam ta kasnong molai constituency ke jongi khamtam kasnong moro baling ba ka ni scheme ka bangin le tikana ba na kalyang ka Justice Council ringkat ba ka jing trekam lang ka dor bar shnong ya ka bangin pelong ka bajob ya ni ka recovery center ka jongi banwara ya ka jingkhut ka suba po kasnong ka thau bat ning ba ka ni insala pat banle sikwi ki bantang la yo sngo manta ki bapun ba kisnong ki la thosti chapo I em in charge ban panlem ka RRC ha ki jaka ka baki ki don ni so don bak ba na kaliang jungi ni la yo banwara ning kong du po kisnong moro ba ngi scam ba ka program kanlong ka bajob bat kanwara ya ka jingkhut ka subai ka snong molai